Ka seng khuid ïa ka wah Myntdu ha ka sngi ba ar jong ka taïew ka la pynlong ïa ka jingjurip ïa ka wah Myntdu halor ka jingïoh jingtip ïa ka jingkylla rong jong ka wah tang mar ïa hap slap bad shem ba ka daw jong kane baroh ka dei na ka jingleh pathar jong ka tnat PWD na ka jingshna pynheh ïa ka surok Jowai Amlarem kaba sdang naduh Teiongriang haduh Lad Demthring. Kane ka seng ha kane ka jingjurip ka la shem ba ka tnat PWD Jowai Central Division ka dei ka daw jong kane ka jingkylla rong jong ka wah tang mar ïa hap slap. Namar ka jingtheh pathar ka khyndew sha ki bynta kiba noh sha ka phang jong ka wah Myntdu. U Khru Lamsalanki Pariat haba kren ïa ki lad pathai khubor u la ïathuh ba katkum ba la bthah da ki bor sorkar ha ka thong ban ïada ïa ka wah Myntdu, ka ophis ba pyntrei kane ka surok kam dei satia ban bret pathar ïa ka khyndew sha ki riat kiba noh sha ka phang kaba don ka wah Myntdu. Namar kane ka lah ban ktah bad kan pyndap khyndew ïa ka wah tang mar ïa poi ka aïom ba hap slap. Hynrei u ong ba um lah pat ban tip na kaei ka daw ba ïa ka jingbthah na ki kyndon ba la buh ne ba la mana la leh bym suidñiew, khamtam ban ym kheiñ burom shuh ïa ka hok ban im ka wah kaba bsa ïa ki nongshong shnong hajan ka wah Myntdu. U Khru Lamsalanki Pariat u la ïathuh ba ka seng ka la dep ruh ban buh da ka jingthoh sha u Deputy Commissioner ka District West Jaintia Hills bad ka da kyrpad ruh ban shim khia ban leh ei ei ha kum kane ka por na ka bynta ban ïada ïa ka wah Myntdu khnang ba kan lait na kane ka jingpynjakhlia. U la ong ba lada ki shnat treikam ka sorkar ba khmih ïa kane ka jingshah pynjulor ka wah Myntdu kim leh ei ei noh, na ka liang jong ka seng kan sa shong pyrkhat ban lah ruh ban leit mudui da ka mukotduma sha ka ïing shari. Na liang yong i ka seng khuid ka wah Myntdu ha kini ki san bnai da ïaleh i da i wow li peit li ïoh ïa ki tawiar yong ka Myntdu naduh thaw wa kai ko haduh i thaw wa kut ka chetai. Te hei chem i yong i ha kini ka laluti to pynman ka i wa u pynap pynsñiaw jar ki dorbar chnong, i nongshong chnong ki wa em ha tawiar yong ka Myntdu. Ka to ka te chem i ka daw to wa ki nongshong chnong to ki em kam ne mynta ïoh leit ka Myntdu u ïap ne u jakhlia. Ka wa ar ne te wan hadien wa da ïoh i kini waroh da lai chem waroh i wa ka u CEM yong ka JHADC ma Thombor Shiwat. I wa chem i katkam ka chem luti yong i wa to wa ka District Council ko em ha Sixth Schedule. Haduh ne ym tipmit ka ka wah Myntdu ne ka wah Myngot ka Myntang ki wi tawan ki wah. Te li kyrpad i lai dawai noh da ka jingthoh wa tipmit noh ïa ka wah Myntdu. To man ko ka wah Myntdu man ko ka wah ba nong noh. Hawa da lai kai ko haduh poi ha ri Bangladesh. Te da dawai noh ïa te kamjooh i la ïoh tipmit ïoh pynchpa pynbha pynchna pynmiat chuh chuh ka wah Myntdu. Te ne liang yong CEM te da ong e por ïoh pyrkhat chuh i ka. Te kata to ka wi. Nei te wan ha kani ka la chuh i dang chem ji i ka NGT. Ka NGT le ka wi da dep buh ka hukum u sangeh chwa waroh ki ti chiap ki ti mo ka chna yung chna sem waroh ha ka Myntdu. Te ïa kani katkam ka NGT le ong ka wa to wa kini ki District Administration u impose ki ka Section 144 CrPC. Nei liang wan ka District Council em bynta ka hei te. Te i hei te bynta i pynkynmaw i ïa u DC yong i yong ka West Jaintia Hills District wa u impose u ïa ka Section 144 CrP ne pynkreh kam ka NGT order. Te kata to ka lai te nei te wan le chi bynta yong kani ka jingïakreh bha i wa nei liang yong ka seng da ïoh i li pynap pynsñiaw ïa kani ka bynta lyngba ki nongïalam ki em ha chirup u Chief Minister le. Um pem i da ka jingthoh te da ong i kata le wow tipmit noh ïa ka wah Myntdu kam wa tipmit ka Government of Meghalaya ïa ka wah Umkhrah wa Umsharpi. Te kyrpad ïa ki wa sñiaw bha tipmit noh ka ka wah Myntdu le. Khnang wa ka development ïoh em ko ka regenerate pynim ka ka Myntdu em ko kata to ka yi. Te kata to ka lai luti te haduh wa chem ani katni wan i wa jia ha kini ki sngi. Tip i wa to wa pynheh ki ka te u surok yong ka ong ki u Dawki Amlarem Jowai Road ka man u National Highway wa connect wa katai ka ri Bangladesh te na Triang Riang haduh wa poi Lad Demthring. Te ïoh i ïoh i da chna ki o kmen bha i wa to wa u ti u surok man u wa cha e ban bha. Ki nongshong chnong na liang War Jaintia jynjar ki poi hitu. Te ha kani ka slide ko da dep landslide da ïoh da hap. Te i ong i da ïoh surok katu da kmen i. Te man da la li peit i khyrniat i kam mong chaiwan na wa to wa ka khyndaw ka wa pynlor ki wa ti ki wa pynheh ïa u surok. Hei thaw noh ki Shei thaw iwa da toh katkam wa buh ka sorkar ne ka department yong ka PWD ne executive engineer yong ka Jowai Central. Hynrei noh ki shani shynrang wow kai sha Myntdu. Te kata toh pyndiaw siat ki haduh katta katta. Te kani toh ka wa i te leh yong i halor kani da e jingthoh i leh ïa u DC. Wa toh chem i wa u DC. Ha ki bnai ku da dep e u ka order wa ka impose i ka section 144 CrPC ha shilynter ka Myntdu. Wa um em ka ti chiap ti mo. Te ong ïa o li ujor chi o wa u ïoh pynsangeh chwa ïa kani ka pynheh surok noh khyndaw khamtam. Te ïoh em ka joint inspection. Te hynrei sngewdiaw wan i hadien da e ki reminder ïa o la. Haduh nin ka sngi ka wa man ka sngi ka wa la ïa chem i te em ka wan ka action. Te kata toh ka la luti i katto katne ha ki bynta ki ïoh i parom ne. Hadien wa da ïoh jingtip, na ka liang yong nga da phone ïa u engineer wa pait ïa tu. Te u ong u ïa ki contractor leh katkam ka condition yong ka contract wa ki aiñ ki rule yong ka sorkar. Te jingsngewsih da mut u buh meeting. U chem lang wa ki contractor wa ki engineer. Te ni bha kani ka lockdown te u ïa u buh meeting. Te la kata leh kani ka taïaw hi mut u buh da ka meeting ïa u ïa klam di wa chia ïa u pynbait ïa kani ka kam. U im i ki nongshong shnong leh toh kani don hi ka thaw ko ïa um dih um bam i. Ne kani don hi ïoh i ka lyer ko pyngngad i thaw khyndaw ïoh i. Te lada toh i por lada ka government ne liang ka PWD department DC ym shim action ki. Te ym ïoh sa i kam ka seng daw shong executive committee ïoh ïa klam i dei ba che lada dawa ki i. Kata toh ka khatduh la dawa ki i ïoh lai appeal i cha ka NGT chirup ba ka toh cha ka High Court leh ïoh lai ïoh shim noh ki da kata. Ba toh haini por ïa leh i ïoh im i. Te kata toh ka pyrkhat ki yong i. Te daw ïa peit ha kini ki sngi ka mon leh ki. Kata. Te sa ka win leh i katni ni liang Khoi ka Wah Myntdu i kwah i u ïa kreh lang chirup wa ka district administration chirup wa ka PWD chirup wa government. Nei bynta u biang lang waroh ha. Kata. Te kata ïoh luti u em na liang ka government leh u response ko ïa kani ka khut ki yong i.